ka kubor ka bakraw bha kalawan hagbai de bat ka jingsha Pynïap jong raja raguan shi I kumba ka ka ba upandit ulakren kalawan urlong ba bun kibriu kidon kti hakne ka Pynïap u raja raguan shi hoi ni dang shu yo jingti ba nagne ka jingkren jong u silom James saar ngut ki briu kidon kti hakne ka Pynïap u raja raguan shi naga jingkren jong u James ki Pulit ki lio jingti ba u we u Pulit SI bat u we u nong ya sai ain kamut u lawyer ru ki don kti hagde ka Pynïap ya u raja raguan shi habala tokit ya u James hagi Pulit u jam ula ai ya ga jingkren ba kino ki tiar ki ba ngila bu hagde ka flat ngila weng no ya ki nagte ka flat da ka jingyarap jong u Pulit SI bat u nong ya sai ain u lawyer u James ula ong bahaden bangila shim jingmut na u Pulit SI ngila weng no ya kita tiar bat ka don kepisah hang taru bat ngila ya sam ya kita kepisah pedeng jongi u James ula ya turu ba utrai jong kita ke flat ula berngem ya u ba un weng no kloi ya gine kitiar na kita ke flat lam gumta kan jia ke ke basniu ya phi ong te u utrai jong kita ke flat ya u James ngam kwa ba ka flat jonga kan sha penja purom ong te utrai ke flat kumta hak te ko por u te u Pulit SI bat u nong ya sai ain u lawyer ki la ai jing mut ya u James ban weng no ya gite tiar na te flat bat u nong sai ain u lawyer u la ong ya u James ba kanam GIA ya phi ngadon kat bat phi bat u ne u Pulit SI u balaya rap ya u James ban se ya gite tiar nak te flat ngilai yo jing tib ba u de u SI jong ka zone 2 Madhya Pradesh police station kumbang yo jing tibba u James udang shuyalam sha Shillong ban sha tokit anda lakut ka jing tokit ya u James ha Shillong ka kenhun jong ka SIT kan sapoi sha indoor ban tokit ya ka benta jong u noi sai ain bat u de u SI Pulit hadu mentam patti Mano ba de u de u SI Pulit bat u de u noi sai ain u lawyer jong ka indoor u badon kti ha ka Pynïap raja raguan shi kagunhun SIT kan sapen mi shen ya ke jingtip shphang kine ki ar ngut ru kumjo kipai ba ka ri ru ki thrang ban tip u e u te u SI Pulit jong ka indoor bat u ta u noi sai ain u lawyer u badon kti Haka Pynïap u raja raguan shi Haka porto kit ki kerteng jong baro ar ngut kidang mi shen in setip shphang u SI u te u Pulit bat u noi sai ain u lawyer ada ka kunhun jong ka SIT kala poi ha indoor ban sha tokit tang nang tang yang setip ya kata ke kerteng jong u te u SI Pulit bat u noi sai ain u te lawyer bani yo shu kum kine khobor ke de bat ka kes jong u raja raguan shi bat ko sonom sem pas subscribe bat share kene ka video